Ngadai orang badong dengan gadong senapati opo malki selong ngai ladi tengah ladap sim ya kani covid vaksin ho ngasim do ka covid shield vaksin bangalik civil hospital ngasim ka first dose but agajing sim jangan ka first dose but ka second dose rukum ju nga kram sngudan kajing feru hakamet ka phat lani ngasngu kumbo ong ki wei ki badan ki bo ong yo ka ta kumni kumtai ndai nakaleng jonga te ngasngu bo ngam kram yo sngu ban kan pang lani kan nyuing kamet kumni kumtai bat nga kenturu ya ki brio ya ki nang parasong snong song taule bahkan bahi baya ai lang ni ka vaksin kumbangi ngila dep ai namar kamdan jeng pencitam ya kamet ndai kan ya daya fi kantam kani ka por balawan unu second wave jeng unu covid-19 ban pensiluri ki brio ban ai ngathai ka bakongsan kadai ba kinong mi khamat jangi lada ki dei ki minister ki MLA ki MDC ne kirang wadong kirang wasnong kidei ningkong shoy la dia ban ai khanang wa ki brio kinum don ga jing saptieng ki pai ba apa kier wor khai kinum don ga jing saptieng safang gane ka vaksin ka ban la ne ka inject bungi dei ban ai kulesi but